Peit itei iwei, ïa kti. Peit ma nga pat. Ni thait. Jan thait. Mynta ka suki. Peit, ani ju shit. Ani. Te iwei paralok te i la, ayo. La leit na shnong. Belum em. Ike. Ïa da. Ïa, beli skul te iwei. Ïa da, ïa ke. Ha. Ni jong thait. Te iwei jong mareh ke. Peit. I shad te phi. Klik kiu da nang phi klik kiu. Peit ne. Peit ne. Kiu ha. Te ba. Peit te. Peit ne. Te siew ruh pat mih da. Siew bym pat mih. Te. Siew ki don hi bym. Peit te. Te ka mut em. Peit te. Wan hiar na, wan. Wan mut. Peit. Ïa leit sha thie ne, ïa leit. Ine i ba ko em. Apa ba sngat da mo i eh. Rau pang ha. Peit. Ngin ïa peit iwei miaw. Itei i miaw. Peit la shat shat. Ani la kren. Peit peit ne. Ine te. Ine te phi. Peit. Peit ne ïa, ka phat ïa. Ni ka phat. Peit ani ju shit. Peit kine syntiew barong pink. Pink. Balik ke tinggal bun tu eh. Ke sayam ke kami. Oh, shane na ki mut. Oh. Peit ne syntiew. Bas harap pink une te. Peit itei, peit itei, peit itei, peit itei. Ide. Ide. Parni kapang. Ada. Bye. Peit itei, peit itei. Ine pat ïa kylliang slipar nga. Ïa shu leit kiew beit dang si. Bas ba wan kiew nangne. Peit kine ki sla. Peit ki sla. Dei kine ki sla. Peit hangsi ki, te ki sla. Ha. Ha, une kine. Ki bun wat te ba ïa. Peit kito, peit kito. Peit ne. Ne. Ba phuh. Te ka bun. Ïa leit shane. Peit ngin ïa. Ïa nangne. Ngin ïa leit peit. Ka dei ka ïing. Don iwei i miaw te ba shu pynmih ha. Oi, nga la pynim mo. Sa itu iwei i miaw sha ïa leit wad itu i miaw. Itu iwei i miaw te i. Ju wad shu re. Ka dom. Peit ine. La la la, peit ngin la ïa wad shane. Muka jaka batai. Peit kine ki sla. Hey, ap lang. Ba hangne ba sympuit bha, eh. Te u ruh kan. Peit, hangne ka jaka ba ima, ba ima. Ei, ap lang. Peit, jong stai em. Ei, hangne na shti. Ei. Ei, hangne jaka ba best, ba best. Peit ine wei. Ka riat pat ka dei ka nala. Haan. Peit hangne jaka satia. Tasak muka ni mo. Peit tu. Peit ki kot ruh i bread. Ïa na lei na. Hai peit kane ka ïing. Kane rong. Balei. Peit. To bye guys. To peit i la shong. Peit ngan wan pyni. To bye guys. Bye guys. Bye guys. Mwah.